Ha kajingelam kaseng Nyotrap Integrated Territorial Organization kehito mau kerwat circle ringkat kajingetrelang ki Village Defence Party VDP ki borshnong ki sankur bat kinong teri office sorkar ha ka arpho terik no pra kila penkuit pari ya ka yau mau kerwat berok kawai menta kini ka yau ka lakup da ka dur kadar ka bakhuit basubah kipai ba ka mau kerwat ki lalong ki bapit ngor ban rat ding khong yi kijing sniu ki ba mi na ka kiat bat ki drok la pin chong shit bat pin shngan ha kani ka sngi do samla Vietnam nong sit ba pin kraw khar jarin bat kinong elam VDP ya ngilang baro kum kinong snong kinong wan yaw kinong wan hat apo jong kane kayo mau kerwat dan hakane ke area mau kerwat hi baro kawai lang ba jong kane ka step jong kane ka arpho tarik jong nu benai bakhadu lanu to benai no pra jong nu snam arhajar apusal na kalian jongi ka seng lang ba jong kini ki snam ki ba lek agi khendiat snam ki ba khendiat ngila le ngila persang banle ka bahatam hapo jong kane ka dong kathang nadu ya baro khamtam yakini ki judging sneu ki badon hakane ka dong kathang ke jongi na kalian kaseng ke jongi hakini ki benai ki balalek ngila sedang ban khenra yakinong di drok yakinong dikiat kumta terter ban rat ding khong yakini ki jing sneu nakane ka napo jong kane ka yo mokorwa batleng ba jong kane ka step kalong kum ka Christmas gift yakinong shong yo khamtam hakini ki thang basa do hangne yakaba dala ki jong ki khmat ngila julab barabor bakade ka jaka ka bajaklia hadu kata-kata kumta da kawai ke jingmut kaseng kalayarai bahakane kasngi lengba jong kane ka step ngin penlong ya ke jing penkhut lani ka cleaning drive yakane ka dongyo siteng nang ne lengba jong kaseng harenkat ka jinga trelang jong ka borsnong jong ka mokorwat ki VDP jong ka snong mokorwat ka sengkentei jong ka snong mokorwat nang taki volunteer snong jong ka snong mokorwat omtang kita harengila lek chaki office ki department baper hapo jong ka southwest kasihil district ka jongi nakata daw lengba jong ka kapor kaseng ka pha ka khruwa sya kito ki department baro ki balaya don kitilang rengkat batngi ban penbit penbiang ya kan ke jing penkhut ke jongi hakane ka step ke bamenta ngi pha ya ke jing ai khublai kerpang na ka benta ka police department ya ka ba kalaya trelang batngi kala pha hangi ya lengba katanat jongki ka fire service ba kile don rengkat lembat ngi nadu henne men step ka jing khublai
Kalek sya officer in charge jong ka fire service jong ka Mokrwat Southwest Kasihil district. Ya kaba dah kajing trai sitom jong kiro ngilayo ban penurlong ya kanika kam. Ya kaba ngilayo ban sat kuj par nadu ki kendong ken srot jong kanika themio hangne barok kawai. Kajing kublai kalek ru sya u video jong ka Mokrwat block. Ya kaba ulaya don rangkat lambat ni lang baki staff ke jong u lang ba jong kanika staff. Kajing kublai kalek ru sya katenat PHE ya kaba kala ai hangi ya ki dosbin lang ba ki kho kala ai hangi ya ka we ka kali kit nyut ya ka bangi layo ban pendon kam lang ba jong kan ka step ban kit ya kita ki nyut nang tei ya ka bangi la sar ngila pen khut nang tei ban kit ban the ha ka jaka ka badai ban the kajing kublai kalej ro sya kasankur ya ka ba kilaya don kat lambat ngi nadu hne men step kilaya trai sitom kilaya me rente bat kila penkit ya kini kinyut syaka jaka kabakidai bankit kublai sibun nakaben So ban ai kublai ya kaseng itu new type integrated territorial organization juga Mokrwat circle kabala pendai ya kini kajing penput ya kini ka yo Mokrwat kini step nakaliang jungi kum ka BDP jong kasno Mokrwat isu ban ai kublai pi ya kajing sim kia ka jong pi akaba pin sim ya kini ka jingkit kli akaban pun khud ya kini ka yo pahat kaba long ka pliangja jong ka imlang ka salang ka dong ka thain jong song ni barok kowe ti nakaliang ka jong pinin dot e pan IP ring atang ka jing kerku kedo bakum ka seng pinang ya sprang ang tray ang ta ka ha kamiat roi ka par jong ka dong ka thain barok kowe kamtam e ida kapat ipikum ka seng akaba kini tri borba akaba minna banrat kom ya kini ki jing snil ki benar saudong keleng kini ka dong ka thain ka jungi akaba ngi ibu na pedang ki kun samla ju ka dong ka thain ka jungi ki bela du ki bela jatno hakini ki jingi ki ba pun ba kum drops ka kia ki wei pat ki nakaliang ka jungi ka BDP ni ai ku blai pi ba ngi kurku kurdo pi ba kinanya syakmat ba syafrang hakini ka jing trai ka jungi ya kini ka kam apa pila sim ha kajing kli akator peng jopi namta ka jip ka bha kamian jong ka dong ka thain ka jungi borok koi ba ka jok ka poru na kaliang jong biti mo prod ka sno mo hi borok koi so bon ai kublai Christmas ba snem tmai basuk ba kamen yapi barolang hakani step kublai